Ki nongshong shnong Karbi ha ka 25 tarik Jylliew ki la thang dusmon ïa ki lai tylli ki ïing trep jong ki nongrep ka shnong Lapangap, West Jaintia Hills District. Hashwa kane, ki nongshong shnong jong ka shnong Lapangap ryngkat ka jingsynran ki dkhot seng bhalang bapher ki la pynpra ïa ka ïing sah shipor bad jynrat ruh ïa ki tynrai dieng ba la thung be-aiñ da ki Karbi ha jaka ha Pynthor, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka dorbar shnong Lapangap. Lah ban kdew ba ki nongshong shnong jong ka Karbi na West Karbi Anglong District ha ka 10 tarik Jylliew ki la kyntur shapoh u pud u sam jong ka shnong Lapangap bad da ka jingsynran ka Karbi Students Association, KSA, ryngkat ki pulit jong ka Assam, ki Karbi ha ka 10 tarik Jylliew ki la pynmadan ïa ka Pynthor na ka bynta ban thung dieng. Watla ki nongshong shnong jong ka shnong Lapangap ki la ïeng ban pyrshah jur halor kata ka jingkyntur pud jong ki Karbi, hynrei ki Karbi kim patiaw satia bad ha ka 19 tarik mynta u bnai ki la bteng ïa ka jinglur ha kata ka jaka na ka bynta ban thung tynrai dieng. Ha ka sngi kaba bud, kata ha ka 20 tarik, ki ar district jong ka West Jaintia Hills bad West Karbi Anglong District kynthup ïa ki Deputy Commissioner, ki Superintendent of Police, ki Additional SP, ki Border Magistrate bad kiwei kiwei ki ophisar na baroh ar tylli ki district ki la pynlong ka jingïakynduh lang ha ka shnong Khanduli ban ïakren halor kata ka jingkyntur pud da ki Karbi. Hynrei tang shi sngi jong ka jingïakynduh lang jong ki ar district, kata ha ka 21 tarik Jylliew, ki nong Karbi ryngkat ka jingsynran ka KSA bad pulit ki la bteng biang ïa ka jingthung dieng ha kata ka jaka. Kumta ban ïada ïa la u pud u sam, ka dorbar shnong Lapangap da kawei ka sur ka la rai ban leit tur hi da lade sha kata ka jaka bad mynne mynstep ka la hiar paidbah ban pynpra ïa ki ïing sah shipor jong ki Karbi bad phut ruh ïa ki tynrai dieng ba la thung be-aiñ ha Pynthor.